start nong khat pra khat sao du khat riu nong khat khandai khat riu du khandai kat ba ka jing kenja ba jai kala tap iki baro bat kamiet ha ka jing her stat jongka kala lek la marsteng ka ktien badan bor tam jong mi kala ringko na beneng na ka khet iem hamar pedeng kari wala syarai penrem lakum ukhlawaj be itriem ubara e ka wai lam banep jong ka hukum basisha jong mi bat kala yeng bat kala pendap da ka jingyap ya ki baro bat kala kta e ka beneng kat ba ka yeng ha ka kendo namaria ka jing thau baro ka wei ha ka tanra jong ka la penwan dur thmai kat kum ki hukum jong mi khnang ba ya ki khun jong me en yada na ka jing men sao layo i yol o ubalaka sarngiu ka jaka share dara bat ya ka deur khiang ba kami ha ka jaka badon men shua ya ka lenti ba klem jingbet na ka duriau ba sao bat ya kamadan plang na ka jing at phalung ba shar khei ha ka ba ki tu ya ki ba la yada daga kti jumi kila yai lang ba kum ka wei ka jai ben riu hadien makila pet lengo ikikamba phala ba sngo phieng namar kila yeng shriak kum ki kulai bat kila yakan thi kum ki khon lang bron kida yaro eme ko trai bala pelaj em yaki kaktien jong utrai kasam ka bashis pa san to kan mau ki kamba phala bu trai la le trai ha u trai ka jingero ya u to yalap iki kamba phala jong u to sngo kraw ka kerteng ba kraw jong u ai ba ki do not ki bawat eu trai kin shat kamen to kan mau ki kamba phala bu trai la le ula sho ya baro ki khon ning kong hakari jong ki uso ning kong jong baro ka jing klain jong ki nang taw la yalam ya ki Israel bat karupa bat kaksiar hapdeng ki jat jong u om shamdon wat uwei ubala kelon jokan mau ki kama phala bu trai la le na baw la kan mau yala ka ktien ba khuj ka baw la kren ho Abraham shakri jong u kum taw la yalam ila ki briu da ka jingkemen ya ki blajiet jong u da ka jingrisa ka jingkemen jokan mau ki kama phala bu trai la le kajing pulin na gospel bakut kat kumulukas kalanang makat pra kerkat kebening kong hadu bapra Jisu lay thu halaki senrani kani ka parshi bagi day banduai barabor bat kem day bandu jingkermen ulaong hakawai ka shnong ladon way unong bishar ubom shapting yu blay bat ubom kan snap yu briu baladon hakata ka shnong kariu kan thay ka bayay wan sya uda ka baong bishar hok enga persya unong banbeng jonga slam uta unong bishar umtre Henry kham hadien ulaong haladi wat langam sngo shapting yu blay bat ngam kan snap yu briu Henry namarba kani kariu kan thay ka thliya enga ngan bishar hok eka lem kumta kan pendik enga da ka ba yaiwan shaywan nang taw trai loong to snap hai ka ei ka ba unong bishar bom hok buong hatu blay unom bishar hok igi bla jiet jong u ki bayam kerpat u bat sngi bat miet hatu pen slem ban yarap iki ngong hapi un bishar hok eki shisndon en rei haba ukhonu brio uan hatu un shem jingej hakaparthai ka gospel jong utrai